khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Synjuk ki Rangbah Shnong Mawlad Area kaba hap ha Mawkynrew Block, East Khasi Hills District, ha ka 7 tarik u Jymmang 2021, ka la pynlong ïa ka jingïakynduh lang jong baroh ki sordar kiba kynthup ïa ki phra tylli ki shnong ha ka jingïalam u Chairman ka Synjuk u Bah Maron Suting, uba long ruh u sordar ka shnong Mawlad, ha kaba la ïatai shaphang kumno ban ïakhun bad rat dyngkhong ïa ka khlam Covid-19 kaba la lyngshop ïa ka pyrthei, khamtam ïa ka ri India. Ki rai kiba ka Synjuk ka shim ki long, baroh ki paidbah kiba mih leit ïew leit hat ki dei ban bud ïa ki kyndon ba la bthah kum ka jingdeng ïa ka mask ban pynjngai iwei na iwei. Ki nongdie marbam ha ïew Mawlad ki dei ban deng ïa ka mask, ym bit ban ïalum lymbung ki briew ha khmat dukan, bad lada lap ka Synjuk ba ki dukan ki pynkheiñ ïa ka rai, yn khang ïa ka dukan jong ki khlem jingmap. La bthah ïa baroh ki sordar ba kin pyrta paidbah ha la ki shnong ki shnong kum ka jingpyntip sha ki nongshong shnong. Nyngkong nyngshap nga kwah ban ai khublei ïa phi ki paidbah nongshong shnong lyngba kane ka khubor. Nga kwah ban pyntip ba na ka liang ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong ka Mawlad Area baroh kawei, kaba kynthup ïa phra tylli ki shnong. Mynne ngi la don ïa ka general meeting jong ki sordar bapher bapher kiba kynthup ha ka Mawlad Area pyllun hi baroh kawei. Ngi la ïa pyrkhat ha kaba dei kumno ban rat dyngkhong ïa ka jingsaphriang jong une u khñiang jingpang. Kumta ki rai kiba ngi shim mynne ka sngi ki long ba kumne harum. Ngi la bthah ïa ki sordar shnong bapher bapher kiba kynthup ha kane ka area Mawlad ka jong ngi ba ki dei ban pyrta shnong ïa ki paidbah nongshong shnong baroh ba kin don ïa ka jingkitkhlieh kumno ban rat dyngkhong lang ïa une u khñiang jingpang uba la saphriang kylleng ka pyrthei, khamtam eh hapoh jong ka ri India ba ïeit ka jong ngi. Kita ki kyndon ki long kumne, ba haba phi mih sha ïew sha hat, khamtam eh hapoh jong ka ïew Mawlad ka jong ngi, ba phi dei ban deng la ka jong ka mask, ba phin don ka jingïajngai iwei ïa iwei. Bad lada ngi lap ïa kino kino kiba leh pyrshah, ki bym bud ïa kane ka kyndon kaba la bthah da ka sorkar bad ka district baroh kawei, ha kajuh ka por ka block baroh kawei, ngin shim da ka rai kaba tang eh. Kumta ruh mynne ngi la ïa pyrkhat ïa ki nongdie dukan marbam baroh, haba ki die jingdie, ki dei ban deng la ka jong ka mask. Ngin ym shah ba baroh ban ïalum lymbung lymbung, hynrei ki dei ban ïeng da u lain ban thied ïa ki marbam. Ba lada ngi lap ïa ba pynkheiñ ïa kane ka aiñ kumba la rai da ka sorkar, ngi banse ban khang khyrdep noh ïa ka dukan ka jong phi. Kumta ngi kyrpad ïa phi ki paidbah nongshong shnong jong kane ka area Mawlad baroh kawei, lyngba ka jingkitkhlieh lang jong ki sordar bapher bapher, ba phin ïa ai lang ka kti kadiang kamon ban ïa rat dyngkhong ïa kane ka khlam jingpang kaba wan ban beh kyrthep hapoh ka ri India ka jong ngi. Ngan ong ïa phi tang kawei, ka long ba, hooid, ka long ka jingeh haduh katta katta ïa ngi ki nongrep. Hynrei to seh ngin ïa shah jingit lang bha ka jingïada ban ïa ka jingsumar. Kumta nga da kyrpad eh, nga kum u chairman ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong ka Mawlad area, kumba la rai lang ki sordar mynne baroh khoit jong kane ka area, ba shim lang ïa ka jingkitkhlieh kumno ban ïada ban rat dyngkhong ïa une u khñiang jingpang. Tang kumta, khublei, khublei shibun.